ka kubor ni por ke de ka shiti shinong Hebru gunong bakat we kita re kubor in pe ye gunong bakat we brok we than re nginom hikai lut ika re ngi shu yai lomba ye ga lanong bakat we brok we ngi pe kumno in pulido khot bunong kong ka Bible kong kumne manta ga jingai kalong ka jing snos kham ya ki ta ki e bangi kermen ya kita ki bala kermen bat kalong ka jing tenjo ya kita ki bom yo i te itu gi bala de snap ya ka kubor ma krench pang u habokuk Kisno to ini khot banong kong mor yu khot banong kong manta ga jingai kalong ga jing snus kham ka jingai jongno ka jingai jong habakuk namar ya ga khot in long ba spot khot ka ba pra kong kumne u manta ba hok jungaun imde ga jingai hanre da ka da do pai ka la din ka man sim junga kam snob ha u ye kani la sot na ga kitab jong habakuk u ba hok un imde ga jingai la shimika na u habakuk no ba ar khot ba saw manta ga jingai ke jong habakuk hakwe pat giktin ke jingai haga testament brem ke jingai jong kinong thol pa boro kalong ke jing snos kem ya kita ki ba kermen so u habakuk kermen ke kalong ke jing tenjo jingai kalong ke jing tenjo ya kita ki bom yo i u kermen ye u habakuk u kermen ya ke jing mi paro kris u kermen ye ke jing yap bar ke jing mi paro kris kata ga ka ibo habakuk ukurmen namaru ilap spang kris ilap spang ga jingai uong ubahok un im daga jingai ukhlam im daga hukum ukhlam yo jing penksan daga jingle ga hukum u habakuk u ya lakran pa ya ga jingai haga testament barim ka longa jing tenjo ye ke bom yo i ke bo habakuk yo i ka bo umpat yo i gede ka jing yap ba ga jimi par kris ka bo umpat yo i gede ka jing pendep ya kajing kolar. Halo. Kajing pendep ya kakular. Kaya ba ompat syam la pendep haga por jong u habakuk. Kadai gatu kajing ito pau bo thop baru bo haga tu gemej baru ong utaw bo pule khnang bo utaw bo pule unde yo ban mare mare syai mare ban pendep ye kata ka jing itho pau kata ga thau ayu ga kran japang ka jing yap ba ga jing mi pat jong kris ti ompat sham la pendep ye ka ha u yai ap ye ka da ga jing kremen u yai ap ye ka da ga jing kremen but u yai ap ye ka da ka jing ai kata ga de ga context jong ka shiti nong Hebru ko nong bakat we namarda kene ke jingai ki nong ki department ki le yo pediang ya ka jingpla ki yo pediang ki jingpla spang ki yo pediang ya ka jingpla jong ke jingai la dangi polit kot ko sa ong kumne da ka jingai yu abel ula ai ka jingkenya show blay bat blay ula pediang ya kata ke jingkenya ke jong u abel nomor ukunya de ke jingkenya ke babhatam bat unong tho shibru ong bat da kata ke jingai bol yo ngonong ne la nyau yo u ba ulong u bahok by which he obtained witness ula yo pediang ye ke jingpla ba ulong u bahok te u abel u de kon jong u adam bat ge im ka khana ga de kitab genesis ga de kene kumnu abel u lej ai ge jingknya shoblay but u kain ru u lej ai ge jingknya shoblay tang bo blay u pediang ye ge jong abel u blay u pej ye ge jong abel u burom ye ge jingknya jong abel but u no tho jibru ong u blay u la nyau but
ya kata ka jing la nyau ya u Abel la nyau how Abel ba ulong u ba ho la nyau yo Abel ba ulong u ba ho now la da pipe ha ga kitab Genesis ngimlap ba la nyau ngimlap ba bleu khod yu ba ho hello ngimlap ba Abel khod yu bleu khod yu Abel ba ho uble ushu respect uburam updiang ye ga jing kenya ga jong Abel namaru ai ga jing kenya ka ba te unong tho chi bru par batai ba u Abel ulongu ba hok daga hok daga jingai namar khot ba saw ong daga jingai u Abel ulok kenya mo ga to ga jing kenya jong Abel ka ba a sho ble la khot eka ka jingai la khot eka ka jingai hano ka jingai ha ka jimi pat ka jiyap pat ka jimi par Chris namar ka babul kong wat haba u layap u dangkren u bleu u kli u kanchino para jame o nga demo nga de mangamo unong sumaro para jenga bleu wong hakami kasnamu para jame ka anghanga naga khando kani kren ka dai ga serng yu shapang ka jing yap bat ka jimi pat jong Chris ka jing kren jong ga snam jong Abel ga dai ka jing kren jong ga snamu Chris kani ka yeng nagata da non tho churu ong da ka jing e jong Abel hare pe hang to ha ka jing le jong Abel kam dai ka jing e kadai ka bo shu ai bo I yu trana ta u le to baru non tho churu ong la ye ga to ka jing le ju kadai ka jing e ba la nyau yu ba u de bo hok hallelujah kata ka dai ka jing batai jong ga shiti Hebru ya ka kitab Genesis kana ba ka shiti ka testament thamai kadai ka jing batai ya ka testament barim hallelujah now daga jingai khot pesan u Enoch habala pan kenre ayu khnam bu unom yo I ke jingyap but shom shoy shom la shem show you namaru blay ula pan kenre ayu ula rong no len ula ra no yu namar haswa jong daga jing pan kenre no yu udon ya ga jingpla ba uda pensngobha yoblay harele da pipule kitab Genesis ngimlap kamdon gani ga khot kabong u Enoch u pensngobha yoblay la bataya ga kitab Genesis da no tho chinong Hebru baru bataya ga jinglong jong u Enoch baru ong ba u Enoch ha ga jing sha u pensngobha yoblay hallelujah so daga jingai u Enoch ula yad baru blay so yaga to la nyo ka bagade ka jingai nam ka jingai nado sedang hado badep nado kitab Genesis nado u Abel kadai ka jingai ka pensga bhai blai kadai ka jingai ka ba namat khot mun kong klem ka jingai amla pensga bhai blai kane kam dai ka jingai ka ba man ka sngi kadai ka jingai ka ba tang chi sin ngai ha ka jing kenya jong u Chris kata ka dai ka context jong ga stij nong tho Hebru daga jingai omla ban pensubha blai daga jingai omla ban pensubha blai daga jingle ko hukum okay ya ban pensubha blai dai tangda ka jingai namar claim ka jingai omla ban pensubha blai bat ka jingai kamlong bat ka hukum kamlong na ka jingai ka hukum kam dai ka bala pankha daga jingai ka hukum ka dai ka jong ka he ka hukum gam dai ne ga jingai kata ga dai ga jing bata jong Paul yo pi nga kum num ta tangan chu puli tang khandiat nginam ngam ko ban ya jingai tar hegit sti Paul jinong Galatia ha gunong ga ba light khot khat ar ko ong ka hukum namar gata kamlong na ga jingai okay ka hukum kamlong na ga jingai daga hukum omshon panksan yo Abel omshon panksan yo Noah omshon panksan yo Enoch daga hukum omshon panksan yo no haga testament brim omshon panksan war yo Moses ro daga jingai la panksan ya baro ki prophet ki notul pa haga testament brim so ga jingai ka khlamwan hadin bo juswano ka jingai ka don do kitab Genesis ka don do not do kitab Genesis kata ga ka jingai so daga jingai la panksan ya u Enoch daga jingai la panksan ya u Abel daga jingai khot banyo la panksan yo Noah man bo da thaw e ka yingling but
ula kelalong unoyo pateng na ka hok ka bada ka jingai. So ngimlap haga ladang ilay ban pej yaga jing im jong unowa haga kitab Genesis ngimlap ba ka Bible ka ong ulong unong yo pateng na ka hok ka bada ka jingai. No, ngimlap kumta. Ngilap kumno utaw ka yingling baru ngai yaga bableu ong utaw ka yingling baru laj im bat ki kon ki khti ju prangot. Ti ngimlap ba ka Bible ka ong u bawdeu no yo pateng na ka hok ka bada ka jingai. Hebru nong to Hebru batai ye ke jing im jong nawa u kod yu bau de u nong yo pateng na ga hok ka bada ga jinge. Okay, de no yo pateng na ga jingle jong ga hukum ro no yo pateng na ga hok ka bada ga jinge. Namar ka jinge ba ga hukum kimya ya. So ter la dangi pulit kod ba pra ba kanda ter ni ga de ka ba don kam haji sha de ban le ye ga we ga ji ka ba de ba kane kanang de ga jinge yu Abraham la kod yu habala kod yu ubon mi na ga jaka ju ubon le chiga. Okay, kenapa un yo pedang ye daga jing yo pateng ula kongo ba le mi no ba tip she ay ulay. Tila da people kod bispo ko angkum ne namar u Abraham tip she boleh u Abraham u khmi u de khmi ye ga daga nong ba ka ba don ki jing te ka ba u nong te jongka u long ublay. U Abraham ga boleh la da people u e bo nong tho Hebru angkum ne u Abraham u pe ye ga nong ba ka ba don ye ki nong rim. Kaba unong te jong kata kanong ba ulong play. Ladang ilay pun pulay kita yaga jing im jong Abraham kitab Genesis ngimlap bau Abraham ukmi ya kanong ba kabadon ni jing te kabau play kabau unong te jeng kalong play. Ngimlap bau Abraham upet ya kata kanong ba kabadon ni jeki nong rem jong ka kata kaba unong te jong kata kanong ba ulong play. Ngimlap ha kitab Genesis. Hari ladang pulay ya jing bata jong nong thok jeki bro ubatai ke egebo Abraham ule hana upet wat ye kan nongba upet ye kan nongba kaba kan jabneng lado bleu te ka gamot kade ke ege kan jabneng. So gamot haga kitab Genesis ngi yo ikumno u Abraham kumilin tiban yo ye ga jing ye ke inheritance ke jing yo kan ti ke bade ke rikanan kata kade na kitab Genesis hare ngi puli pat ye ga Hebru nong thok Hebru ong haji sha ukhlem up ya kata kan ya gari kanan ukhlem pej ban yo long unong yo kanti hoj daga khmat bukan jado u up ba ya gajing yo kanti ju u ya gari kanan hare daga khmat ka bukan jaman sem u Abraham u khmet sha ga nong ba ka bodon ye ki nong rim ka bo nong te jing ka long blai ka ta ga de ka jing batai jo nong thok Hebru namaru batai Shapang ke reality ia ke jing shisha daga khamat ke bakan jaman se. Okay, now ngilangi pule kat khot bakhat lai kong kini baro kiyap haga jinget. Okay, ki klem yap haga ku hukum ki klem yap da ka hapok ka jutang barim ki yap ka bablong kini baro kiyap daga jinget. Klem da yo pediang ya ke jing kular. Ke ge bo ble kular haki u ble lo kular ho Abraham ya ka nongba. Okay, u ble lo kular ho Abraham ya ka nongba. Bon ahu bo un long uno yo kenti ya kata kan nong ba kabadon ye ki nong rim ka ba nong te jong kata nong ba long belai u ap ya kata haji sha tang bo yo priang mk ukrem yo priang u yap hai u yap ha ga jingai klem de yo priang ya ka u habakuk ro u shukhmi tin na sa jingai u yo i ka na sa jingai poi shagata ka jing pendep ya ga kular na ga ta ga daw baro ki yap ha ga jingai. Glory to God. Uyap ha kejinget. Baru kena tu lepas ha ke testament berim. Kiyap ha kejinget. Kimpoi isya kejing pendep ya kekular. Kedekot ke ba okay. Ngin pelit kot ke bakat lai. Kini baru kiyap kejinget kelam yo pedeng kata kejing kular. Hari ki yo i kan na sajingai. Okay. Ki yo i ya ka na sajingai. Habakuk u yo i ya kejing pendep ya kekular na sajingai. Hari wapli umpoi syagata kajing kut jong kajing kular. Syagajing pendep ya ka uyap no ken hasiteng lanti uyap no ha kajinget. Abraham ro uyap kajinget. Enoch ro uyap kajinget. Abel ro uyap kajinget. Noah ro uyap kajinget. Now ki yo i kana sajingai ke dekot ke ba now ngapa ke kita ka nong ba ka ba ki apkmi kamde ke rikanan ke ba kenjado kedai ke nong ba bekerja beneng
Pediban yok kem kita kadai nong ba ka ba kan jab neng. Nang ini pe kan ni por kai kita kan nong ba ka ba kan jab neng. Ket khot ka ba khat san ka kum ni. Ono khot khan riu. Hare menta ki khmi namar phitip nem ki poi hagri kanan ja ki poi hari kanan tang ba ta ka jing khmi lenti jing ki kampat poi shiga bukut. Ka jing ki dang yai kermen sa ya ta ka nong ba ka ban sawan. Wala da ki don makana ha kri kanan. Lada ka dei kri kanan kin kermen ya ka eipat namar kila poi hang ta. So gut khot bakan riu ko ong ki dang kwa ya ka ri ia kata nong ba kebemut unong thok shibru batai ba ka jingyo kanti kamdai ke keri kanan ka jingyo kanti kedai ka nong ba bakan jabneng thot khan ru kong re menta baro ki kwa ia kata ka ri ke bakhamba ka bolong ka ri bakan jabneng ong la banga bakan jabneng ka ri bakan jabneng namar kata ublei umshom lerai man khot yaki ublei jongki namar ula penkre yaki yaka nongba ublei ula penkre yaki yaka nongba ka nongba ayu na dot khot bishpo ka nongba ka bakan jabaneng ka ba unong te jongka long ublei ka igbo abraham ka igbo ka igbo noah ka igbo abel ki community yaka nongba Keigbo Abraham u Isaac baru Jacob ki community hari kanan. Ki don hari kanan. Ki community siya ka ipat. Lada ka day ka jiyo kanti hari kanan. Ki community ka ipat. Ki don hari kanan bat ki community ya ka waipat ka bade ka ri ka bakhamba. Kata dari kop kan ri. Ki da kwa ya ka ri ka bakhamba ka bolong ka bakanja beneng. Bat namar ba ubelel penkre ya ki ya ka nongba. Ubelel penkre ya ki ya ka nongba. Daga jinga yu Abraham bala tanjo yu la kenyau Isaac bangi tip gato ka jing kenyau Isaac yu kon ju gade la nyau ya ka ba ka jingle jong ka jingai la nyau ya ka bar babel khat khandai ko ong bat la bat uda nyau Abraham lu nyau bo ble la penmi pat yu Isaac na ke ba yap wat la da u kenya yu uro bat ula yo pediang ya ka dur jong ka dur jong ka dur jong gata ka jing kular ya ka bau belul kular ka igata ka nongba bakan jabaneng ngin yai pule ka igata ka nongba ka bakan jabaneng lading pule shirum terter daga jinga yu Isaac daga jinga yu Jacob daga jinga yu Joseph ulo mino but ula ayak daga jinga yu Joseph habolo yap ula kren shapang ka jing klat ka jing mino jong ikon Israel nari Egypt namargata ula ay ka nong ya ka hukum naga benta kish eng jong o kamot ladang ilay yung puli yaga kitab Genesis ngilab bo haga jingyap jong Joseph uong bo ublay sa penmi pat ublay sa penmi ipina gani kari Egypt bat pinlet siya kada kari ka bo ublay penkret na mata jong pi bat uong yaki bakin ra yigish eng sha bakinom ba long no ba okay nganong kumne kenapa kan Muslim unong thok Hebru batai baru Joseph uru kren Jepang gish ing ju bakin sa yaki hari Egypt hari bakin ra yaki syagri ke baki deban poi kari ke ka badai ke jiyo kan ti jengki baru no thok Hebru ong ya gato ga jingkren jong Joseph Jepang gish ing ju la nyau ya ka bagade ka jingle jong ka jingai la nyau ya ka bagade ka jingai jong Joseph. Alright. Now, la ngi pule sharum de jingai Moses haba ula terter. Oh my. Kot la arbo sao terter ko ong de jingai u Moses haba ula dab biang garta haba ula he ula kentaj ban kot de ukon jong ka kon uparo de uda hun ban shashi tom lembat ki jaj ben riu jong o ki badai ki jiu ki badai ki kon Israel udah nyau bagada ga jing shashi tom jong kris klong ga spa ga kam kraw ban ga spa Egypt ter ngi pule daga jingai kot ka bal laipo daga jingai ya ga kenro Jericho lapantwa hadin bakila ya tawir sodong ka
hadut nyosngi. So kejingya tawir jongki kon Israel ya kanong ba Jericho nyosngi lakot ya ka ba kadai ka jingai. Unong tok Hebru batai ka ba kadai ka jingai. So da ka jingai kila pentuai ke kenro hadin nyosngi. Kot la poi da ka jingai ka nuti ka Rahab kadai ka nuti kamdai ke Israel kadai kanong kadai ka bodon kadai ka kanong kanan ka ba kanong no kadai kamdai ka bri ka bangai lakot ka ba kadai ka nuti tan ra ka baja ka ngai ka ba ka kale ikni ka buri yaki nong sentiat jong ikon Israel ka buri ikini nong sentiat jong ikon Israel badia kata ka jing buri jong ka ikini nong sentiat lanyo ka bagade ka jingai sengap habo unong tok Hebru bata ya ka jingle jong Rahab ka badai ka nuti lanyo ka bahok lanyo ka balap yo jingsan hakmanu play now tertel unong tok Hebru ong nadut kot balapo terteru ong ngamdon por ban crunch pang ka jinget jong Samson ka jinget jong Jephthah ka jinget jong Gideon ka jinget jong David u Samuel barak terter ngamdon por ban crunch pang ka jinget jiki kumno da ka jinget kila job ya ka perthai tenre kat khot ka balabo khundai ka banga kwa baro ngin yasngap bha kong kumne ngin posho bukot kini baro kim sham la yo pediang okay haba kila yo pediang ya da ga jingpla da ga jingai kim sham la yo pediang ya ga jingkular hagi we pat gihtin kini baro kita kini baro nadu abel kini baro nadu abel kim sham yo pediang ya ga kular hare ki yo priang ke jingpla jong ka jingai badaka jingai la penksan ki daka jingai la aya ka ga dur jong ka jingkular tere omshong la pendep ya ka jingkular ha ga por jong ki ka jingkeli ge mi gede ne menno la pendep ya ga kular la pendep ka thot sa phokong maki klemangi omsham la penjana yaki Klemangi kini baro kibala record haga Hebru khatway omsham lapan jana yaki. Kemudian kimpoy haga jaka kaba jaka kaba la pendep ya ka jingkular. Kimpoy syakani hare klemangi omsham lapan jana yaki. Kemudian hare mentapat namar bala pendep ya gani kular lapan jana yaki. Na ka jingkili menno la pendep ya ga kular. Da ka jingyap ba ka jimipat u Jesus Christ. Hello, da ka jinyap ba ka jimi pat ukres. Ha ka jinyap ba ka jimi pat yo la pendep ya ka kular yo ka kular syapang kani ka jingai. Syapang ka jim penksan yo breu da ka jingai syapang ka jim penim ya ka perthai ya ka gentle ya ka perthai baro da ka jingai. Ka ta ga da ka kular la pendep ya ka da ka jinyap ba ka jimi pat ukres. Bat na ka ta ga daw la nyau ya ki ba janai da ka jimi pat jong ukres. Hallelujah. Now la dang ilay ban pule namar nga ong pi ngini pe ke da ka nongba ka bau Abraham community ke da ka nongba ka ba kineki record haga yake bala record haga Hebru karwe ke ga ba ki community ya da ka nongba ngini pe ke da ka nongba ka nongba khat ar ga khot ka ba ar fo ar hare manta ngim shom lawan sholo Ngilawan sholo now nadot khot ba khat pra ter ko ngim shom lawan holom seyon holom sinai how bala ing bala mitdem haga jingwan here jong blay holom sinai ban ay ga ba ya ka hukum ho Moses ngim shom wan shigato ngi khlem ya kran japang gato ong nong tho Hebru ngim khlem poi shato ong khot ar fo ar kong hre mentang la poi ha ulom seyon okay ngi la poi kamot kan thup ngi baro tang ngi baro ya kites ya ka testament ya ma ya ki rekhoj baro ka testament barim nado ke por jong Abel kila poi ha ulom sayon kila poi ulom sayon bat kila poi ngila poi ulom sayon
ngila poi hakan nong ba jong blay be im ngila poi hakan nong ba jong blay be im kay ga bo Abraham bar kitu baro kin rukho ki community kan nong ba mano basina u blay kabudon ki jing te ka bo blay ulong nong shna ya da nong ba u nong te ga da nong ba so ngila poi ne ma da nong ba khot ar ko ngila poi ha ulum sayon kabudon ko ngila poi hakan nong ba jong blay be im but ngila poi hakan Jerusalem ba kan jawneng hello bat ngila poi hagata ama ngila poi shagata kan Jerusalem bakan jabnem haka bat haka jing ya senglang jong kamne ge jing ya seng kumne hare haka jing ya lumlang ge jing senglang upat belin jong ge angel bom la nyo ngila poi shata na khot ka bar fulai ngila poi shaka General Assembly jong ka balang jong ukon bakhan bat ka balang kabade ka balang jong kon bakhan kong ka General Assembly ka de ka balang jong kon bakhan kong na ke yap weta u Christ Jesu so de ka jing yap jong Jesu na khot ka ba arfulai kong ya kata ka balang ka bala tho happening alright ya ka bala tho happening but how blay unong bishar ya boro but ngila poshi ki mensim jong kita kibriu ke bala penlong janai ke ida ki mensim jong kibriu ke penlong janai kade ki ru khoi haga testament berim so la penlong janai ke menno da ka jiyap ba ka jimi pat jong Chris haga jimi pat Chris ula seng ya ka balang haga ya ka balang la seng de ka jimi pat Chris manta na oinga ba la seng ka haka de ka jiwan jong mesim ko haga ngati bitu khot okay hare le phile la de pisngo to yaga bible ko ma khampa yaga balang la penyang la te halor mausiang ubade ka Jimmy Paru Chris ka dei u mausiang nante yaga balang jeng halor u mausiang jisu de khrop ka dujok ki khrop ka dujok to tin dujok ka to ka de tin Hades le tin Hades te khrop jong Hades ke Hades ka de ka jinyap kamla yaka so mano Jesu job ka jinyap u job ka ha ka jimi patjo so yaka balang la seng nong rem la seng yaka ha ka jinyap ka balang ka bade ka General Assembly ka balang ka bade ka Jerusalem bakan jabneng ka balang ka bade ka nomba jongble ka tagade ka context jong Hebru nong bojpo ba khatwe bat ba khat ar ka ya dai lang kini boro bal unong tho Hebru ngila poi shaka nong ba now shu mentala de pi ong em ka nong ba ka do ya ka beneng ka ban sawan batai ka to khot ka ong ngila poi la de ka dai ka beneng ka bangin sahab an ya up batai ka to khot ka ong ngila poi ha ulom sayon sapa kani ka de ka lom sayon kamut yo lom sayon ba shisha ba don po Jerusalem lom sayon ke keren Jepang ki jutang ke keren Jepang ka jing shisha lom sayon ka de ka jutang ka bathamai lom Sinai ka de ka jutang ber war khot ka khat pra ko ngim shom lawan sholom Sinai ngilawan sholom sayon ka keren Jepang kani ka keren Jepang ke ke ba shisha ka balaja so ke ege ta ka ba shisha balaja ulom sayon ka keren Jepang ka jing shisha jong ka jiyap bar ka jimi par Chris bat ngila poi sha ka nong ba jong blebe im ngan kalibiang ke ega ba u Abraham community kan nong ba ula point em jera no ba u Abel u Noah u Enoch baru Ishak u Jacob bat baro kito ki bru ke community kan nong ba kila point em kat khot ka ba kat khot ar post ar ka bata gong ngila poi kila poi baro bat kan thup de yang ngila poi menno ngi poi da ga jing yap ba ga jing mi par Chris na ta ga daw ngile yo pediang ya kan nong ba jong blay hello ngila yo priang ya ka ngakhlem mangan pudi khaddo kat khor bar pra na margata bangila yo priang ya kan ngila yo priang ya ge hima ka bomla penki tongin let us have grace tongin don ya kajing ia da ka bangin shakri yo blay de kajing shapting kamot bangin shapting kumba shapting khla ada ka snow buram bat
and a godly fear ka jing shapting blay kat khot ka ba lai arba pra kong na mar ka ta manta ngila yo pediang ya ka nong ba bom la pan khi ngila yo pediang ya ga hima bom la pan khi so ga hima abang ro o ka jiwan ka hima kata ga ya de we re ka bai de ba ga ni ga khot u no tho jibru ong ngila yo pediang ya ka nong ngila yo pediang ya ga hima ka bom la pan khi ke ga nong ka hima bom la pan khi ka de ka nong ba jong ble ke ga nong ba jong ble ka de ka jiya ba ga jimi pat jong Chris ha ga jiya ba ga jimi pat jo ya ka nong ya ka la te ya ka nong ba la te ya ka hima la te ya ka nong ba ha ga jimi pat jong Chris but ka hima jong ble le ka nong ba jong ble ka de ki bru ya ki bala khanong kong ya ki bala pen kha pat na ka jing yap shaga jing em ki bru ka ba yo ka jing kha doble ya kita boro la khot ka nong ba jong ble ka e ka nong ba oble ka nong ba oble ka de ki bru ka bala pen kha thamai do man se oble ba nga ba ma phi ngi long ka nong ba jong ble ngi la poi hang ta ba ngi long ka nong ba jong ble mano la sengeka mano la shna ka nong ba la shnaika hagaji mi pat jong Chris na kibayap so na do testament berim da ka jingai lepan emi breu hare haga porju ki ampat shim lepan dep ga kular da ka jingai lepan emi ki hare lepan emi ki haga durjong ga jing kular mantala pandep ga kular ki baro ki khmilinti bat da ka jingai ki kermen ban kot shaga da ga jing kular ki baro ki kermen ban kot shaga da ga kular bar ki skos kem hagata hare menta bala pandai ka ga jimi par Chris ka jingai kamlong sho ka jing kermen ya ki ege be kermen ya ki bom yo i ngim kermen sho ngila yo i ka ngila poi hangta ngila poi ka nongba jong ble be em my boom hallelujah ka ne ga nongba jong ble ngi dai ki bru jong ble ngi dai ka nongba ngi dai ki bru ya ki bala thau do ble ya ki bala shna do ble ubleu shna thamai ka jing im jingi ubleu shna thamai ka donot jingi but ngilong ki jing thao jong ble ngilong ka nong ba jong ble bala pen imi ubru na do testament bre ma do testament ba thamai dang da ka jingai ubleu ker khoingi ngin se kendo ka wai pat ka por amen